Sachisen pat kuble ye phi baro bat phidang yai pe ye ka khubor jong Mawphor habengin ya cheprang bat ka khubor hagani ka por tugin ye pe ye ki mat ki bekongsan jong ko khubor kumne bonna ki nong de madan ki de ki bekit khunrei ong ka kong Jylla rengat ba tuklar ka hito lapan sange ek exam B.Ed harong khan on penlong ha ka art for tarik ujamang kala duriau ka pantha wa ablei long ka jingdo bakraw ye ki nong rep Saukia ka sain kursu chang papanyai football urang ba ha ka kerteng ka kur. Ia rally ki kena school ka alpha ban pasha ya ka jing snew uduma. Ra ka St. Paul Higher Secondary School ya ka nam lado ha ka district level inter school athletic meet UDSO Hariboy. Mentasi ka jing job jong kaseng Meghalaya and Greater Shillong Progressive Hawkers and Street Vendors Association kaseng kabakiim na kani kachakahi marka tangi long kani ka press conference nang neru na marka jinges dang jo kajia khi kadai nang ne kan mau na marba nadu ar hajar khatsan kuman chupit kan mau ikpat ba kajing be pathar yaki nong de madan kajing kri no ya ka umbam umdi ka jongki ta ka bakhangla yaki ban de jing de kabam kai sho bat nakaliang gatur nioi ba klum kena ki kan take shamare asnang sharum kia lum ki tiar kitar namak shabe ha pulet shabe ha municipal but nismu thu bakatu ka jingle kadai ka ek ka balong arbitrary ne ka basu long bean ka basu yad ha ka bai ka sni fi smo mon be ha ka bai ka sni fi mon be but ka long kum basu le akai mo kum ka miau pat ki khnai mo ya mare ri but kadai nang ta bangia persang banya kendo baki nong de madan banya kran ba ki kita ki jing ba ki kita ki hok ki jongki namar ba ka jing no senyang syaka ekonomi ka jongi ki nong de madan ki de ki kan hon ki ba ar ki ba no senyang buntam syaka yo ka em jong ka state ka jongi hadin ki nong rep ki ba ai bam id yang ki ba no senyang kakan hon jo kinong de madan hi la pau de ki studies pakadei kakan hon ka ba yang ki kijat da jong ki ba persang ban yo ki kam ki jam ki yang ki kijat la jong ba kan ne ka jingle jong ki ru kan no senyang chaka economy jo ka state bat ka jing le pathar kum tu ka jing le bi an da ka ba be ya ki kham tam ki yo i kan ne ka seng ka ba new % ki de ki long kme kilong kume khasi ba bon ki bakit khunrei aba phi be no ya ki kum to kin ai bam id da ka ki pension school da ka kin sale by why da ka but nang ta ka sedang ka jinga slok ka jongi bat kinong de madan but henriu snam mentang ilaya jenti but ningkong ka challenge ka long ban pensang ya ka to ka an ka ba wan bi an ka Meghalaya act ru ka de ka an ka balong bi an na mar ba ka wan hadin ba ka ladon ka central act Iklim kwa ban pentri kami Central Act nama kumbala batai shin kereka act kaba biang bhaki kendon kaba batai shai bakadon kajing ithu bakajing burom yakinong di madan kandon kata ka regulation rei ringkat baka regulation kadai ru bandon ka protection of livelihoods but de nagani ka daw bangi poi sa court ban challenge ya ketukaan joka sarkar Meghalaya but nadu pasdang kan nongrim jo kani ka jingya ki kadai halor ko hok pat ka jing shisha nadu pasdang kani ka seng wa kinong di madan ki khlam ong bangin le kat paman ki ong wan lam ya ka an ya ka central act na mangi tip shai ba ka ba kalong ka bit ba biang pan penbet ki bero but menta ka sing ya don hang ne na mar kadai ka sngi jong ka jing job jong ka jing shisha na mar ngi khlam le kro ni gran bet halor ki kendon jo ka an but kadai ka jingya wan lam jong baro panyas nguthu kai kata ka thong but kajing yai ne nriu snem ka bamsuk namar ba pun ki ba pen shoi pun ki ba pen persang ban pen ya pat ya fry kan ka seng pun ki ba kena pun ki ba kwa ban wan lam ki communal issues pun ki ba kwa ban letterwa kum ba ki pila yo sngo ki member jongi hendrai na do ba ka yang hi kan ka seng wat ka tu ka jing sha le ben om tang na ka sarkar rei wat ni ki pre shi metro ban shuak shit lum khajana na ki nong de madan rei na do ba don ka seng mdon shu ban not
Namar ba kini baro kia teli ba kia yang lang. Di menta kasi kadai ka jingjop jong ki riu kentai, jong ki nong dia madan, jong ki indigenous rights, but jong ki nong belah. But ngakwa ban ai kani ka message, syaki nong snong jong ka jylla Meghalaya. Bahabang ya teli, habang ya wan lang, ba ka nong rim jongi kalong ka ba syai ka ba khoj, ka nong rim ka ba don halor ki hok. Lada ka simpor ka nu ka noru, ha bakut ka jingjop kan dei ka jongi. Ban ngila ban job. Dang bun ki eki bang haban ya khun. Ka koi ka khia ka puli puthi ka ni ka tai. Bat habang ya wan lang bat nya kren halor ka an ya kren halor ka jing sisa ngin yo ya ka jingjop. Mentali ki dang bun ki kam ki ba ap yang ni. Namar ba nadu ba pentrei kam ya ka ni ka Central Act kan hap don kata ka survey. Bat ka seng nadu ba sedang kala on bukan ai ka ketika diang ketika mon ya soka. Bakan ya bet kata ka survey. Ladap kata ka survey, in situ survey jaka baki syom, lang baki ni ngin identify ki jaka. Kat sadon sa kata ka licensing process. Di kadai ka aka ba, kanya bet na maningkong ya kata ka town vending committee, kindehi kinong mikmat 100% kibandai ki nong di madang. Namadai maki, batip syai, kumnu ban penyat di kani kakam. Di nang ni syakmat karang bun kakam, bat ni tip syai. Ba kini kin riu snam kila adai ki snam kila ai jing ka yang ila bon kila along ka seng ka bla kham khlan chu shu but ban pentrai kam ban penyat bet ban wan lam ya kata ka smart city baro ki kwa kata ka smart city ni kwa ban ong kumne ka smart city ka de ka city ka ba ya wan lang kumne ipat ba kam dei shapang ka ban shu penbiang ka digital technology ka ne katai but ka smart city hi kadai ka city kabaya wan lang bar kabalong inclusive kabamut kabakudup lang kabala kudup lang ya baro nadu urit uria nyimdai ban ketat nyimdai ban iben nyimdai ban leben bar habang ya trai lang bat nya ya chmat renti ka jingjop kan debe ka jomni ki riu shimet ki basim pisa tapi ngin ya jer peteng no ndrai ki don ki briu ki bashit extort ki hawkers ki don ki briu ki ba persang ban penthami ya kiru ban ong bangin ya rap wan changi ne kumtai but nadu shwa bakin persang kini ban yada ya ladi bamnum sha be bamnum sha ivik kila bon ki kum kita ki riusimet ki seng ndrei habakut kasulong baki sim kabu mo yaki ne ki baya persang ki baya ksat hamadan hapan ai kuplay ru ya kitu ki nong yang saj an baka seng kala engage baro kini kunreusnem u Kostov Paul pat ka Anuradha Paul pat ru u Pio Yubin kiba hakini kunreusnem kilong kiba yai ne pat ka seng pat kajing ya kendu kajing ya tai kajing ya ai jing mut lang kawan lam pangin ya job hiyeng syari Ka Henyotrap Integrated Territorial Organization hakakat kandai terjemang kalalek banyak nubiang yu direktor katanat puli putih Ambrus H Marak halor gajing temu ban penlong ya ke exam biet HCTE rongkan tura ubadan bok dekar presiden kaseng habai keren ban unung tok khubor ulai tu baya kenik exam la temu ban penlong haka arpo terjemang klem na penmi ek result baki samla pule kini khone kenik exam ulai turu bai ka result la temu ban penmi hakakat kandai terjemang kat baya ke exam latmu penlong tang hakas ngi kababut kata ka arpo terik jamang barhadin ka jing tuklar ka hito ka office u principal College of Teacher Education Tura kala penmi e ka jing penbana bala pensange syuai ka exam ka bala temu ban penlong ha ka arpo terik jamang ya ka bawan penlong pat ha ka arpo lai terik jamang arajar arpo ar entah kasi ni laiwan ni kendo yang yo director of education lor ba kala ka kendram jong kene ka city ya ko rongkan lor kene ka admission Hadian bagi phone ki kena nawa kylleng ke district jong kebrihnya kena. Menem step bang praviji kena jeng tong la phone education minister dan kalian jong la coba ba la ong ban ya kendo nawa betul education director. Hadian menila kendo betul te jing dawa ke jong ni ba ibu artli ki jing dawa kawai ban postpone no ya ka entrance test ka bandai le sai ke sini bat kawai pat kapan yo ben exam ni apo jylla jungi pada apo district jungi harus lock hadian bani la ya tai ni la yu ta kila koi pat ka jing comeback ba na postpone no ya kan ni ka entrance exam but
sepelong hak pelai terik apa tura rompat kani ka jindawa juni kade halor penongrim ba ka result ka de ban mi mentah kasi ka mi halor bala de pendap di form ka rejection test company ya kita kiba accept empat ni kade halor kani penongrim adien bala ujor di na kiba pendap di tu ka form tinggi lale itu income ke iso nguru lo rejection minister pada director tuju bala simkia ban postpone ya kani ka enter pat bakira no sada ar mulai tarik ya ka hadiah kani seperti baik hadiah kani ka ar mulai tarik beri ya kani kila pembek ya kani kundrum kendram renadu pestang hi ngila pudien bat nang ni sekmat ngidang lap susu ke kundrum kendram tu komot in me keren show in le bek ka kam deki jini ki ban pudi be shai sta sorgan kadang feel nang ni sekmat beri kani hi kajian atau jadi bertiga jika kamu prosedur kepada hakane kalenti ingin nunggu you ndai indal ayat bahan cek bagi ong ban kelas dia kedai menen kantra ong ban pemilih dia kata geriza ndai ka kami kajing semua thamalata ndai ingin dalawat dunia ingin dia ndu ini ki dong he ndu ki minister kepada jika tenat deputi ngilalap bat kila cuba ong ba mentah sepo garohels apa rompan ba due to technical fault nane ba dan lagi ki shibet kensa pemi ya kata kales but ya gitu iki ba yo ya kata 100% apa but ki babiang ki islah ya gitu ke pemilis but sayo ya kata dekat dan iki sapau ke teknologi apa website but kinsa benar itu officially ba lara ya ka ba kan dai su arpo terek kepada nasai kan dai no arpo lai terek kepada kesinto ke skowairu kadai halor penunglim ba idai ban perkhat ba dedai ba kipen mi ya ka result hadu khat shibet san baje ka pemerintah ka singa dai tere kom ka shem jinge kan thamtam mi kitu ki na ki wan na kalong yin ko bodok kin habuk ka hotel ke habuk ban ko bos ndrei ban le sindat mentah ka ba shem stom me bai ki na thamtam ki raw patis kadai hakane kalong rem ki dawa ba de ban postpone be pat ki de hakane ka jing dawa jingi kala tuklar mut pat kila urlong ya kata ka jing dawa jingi batang di kato kan de kanta kala postpone bat ya kan notification sibin dalam me like na program kan kin sa ya ka official notification pat ka kan support ka WhatsApp pat kamir sengi pat entah kan de officially bat nakalian juga department kan sa upload apa cek Lashitayu kanthi nadu ba ulap ba lapsan ulather ka pentha wa ble ka we ne ke jakare ba he tam ha ka than motion ron kala longkum ke duriau hadu menta ka sngi pale ka khat khandai trik u jamang ko kana rangat tang mar shiteng bat la rajia ba uslap undang yai beteng kan long ka jingdu ka bakrawi ki pai ba nongrem namar ka ayom kala dei bagin sedang no ban pu bat kuria kia ki penthor ki hali jongki bat kin sedang no ban thong yo ukba Kasen kur suchang riboy unit kalapan pau ya jing saukhia ka bajur halo ka jingle jong wei ubriu balatip kerteng kum upermandes mausim bai ubashong basa hamauro ban penya ya ka football tournament haka kerteng jong ka seng samla kur suchang habakren shikilat pathai khubor hen kasngi ka khat khandai trik ujamang araja ar uba Henry Suchang secretary jong ka senkur Suchang riboy unit bat ka kong ibrosta Suchang president jong ka nongpo unit kilapan pau bakum ka kur kidap da kajing solungo ka bakraw bat ka jing kindit ban yo jing tip ya ka wei ka football tournament ka balapan long haka shnong saiden balapan ya da operman des mausimbai haka kerteng jong ka kur da ka bapan benaru ya ka kustam ka bakat san hajar tengka nakaliang jong kita kinong elam jong ka sein kur suchang kila pentip bakim don jingti be halo ketika jingle jong utei ubriu ubom don kanu ka jinge dei bat ka kur suchang henry nakaliang jong ki kila bu jingkli bakum nu unot ban penlong kat ka football tournament haka kerteng jong ka kur klem ka jingtip jong ka kur nakaliang jong ka kur kapan ma bru na kiriu pai ba lada don kinu ki bla no senyang sha utei ubriu nakaliang ka kur kala panshai bakam don jingtip be halo kata ka benta
ki nongelam kur kila aipor ya uti ubriu shita yau ban pensyai halo ketika jing penlong ya ka tournament ha ka kerteng ka kur balada umla ban pensyai na kaliang ka kur kan sasimpat daki we ki senjam beteng halo ka jing penja buram jong u ya ka kur hi barok ka we Sim ka media ni don shisha ka jang sung kia bangi kum ka kur ngim don tip em shapang ye ka ka ba une u Fernandez Mausmbai u balale halor ka ne ka jing penmi jung u ye ka ne ka football tournament ngidap da ka jang sung si ba ngidap khamtam da ka jang sung ro namar ba ngim don tip but ngim don tip shakini ki ba uhi ula le bat kalong persya ya ka jang sung jungi kum karib hoy unit kursu chiang hi barok ko bai te publish bun yapi bat nya kan pat yapi ba pen sung ba ban pek bnia haki ki we ki kor yo kum kine ki tin saja hadin habun tangkan ne publish bun ni nakaliang kaseng kursu chiang dong karib hoy nin wiwan sapi ki media ban pensai halal kawai ka program atlik program ke balalong kawai ke ha kasnong saidan ha kunai baladam nang ta ba kawai ha po kasnong mujasi ne bynta ha ka ba wei ubreo kuba kerteng permandas Mawphor bai oi besong basa kasnong mauro nong po ula penyak ya ka football tournament ha ka kerteng jong kaseng samla kur suciang ha ka baide bakane nga kum u secretary jong kaseng kur suciang riboy ini ikong eyebrows suciang ibabat ya ka post president jong ka nongpo ini bat kini ki member jong ki baidon lang tang ne ban sakhi ha ka baide bat kane ke jingle jong ni breu kunta ni nakaliang kaseng kur suciang ni penram jur ya ka jingle jong ni breu ha ka ba ula penun kam bakla ru bat ula le ya ka ni klem ka jinyo jungit na ka kur bat klem ka jungtit jong ka kur kumta ha bai de bakane ni pensai si pat ba kane ka program football tournament ka balalong ha ka sengkur suciang kamde ka basisha lane kamde nimdon bentang am ha bai de bakane ba nimdon jungtit biru ha bai de bakane ni nakaliang ka kur ni dawa na une ubreu ba un pensai syaki pat ba bat syaka kur unju hapo ka hinyau sngi nadu mta ka sngi ka khat khandai trik nai besan ar hajar ar puat bat lada umla ban pensai syaki pat ba bat syaka kur ka seng kur suciang hi kan sawat pas daki we kilat nanti banle ya ka badon kam terbai de bakane ni nakaliang ka seng kur hi ni pentip bat ni ai ke ni pentip sikpat ba baladadon kino kibreu ki baladon ki bano senyang habai de bakane ka football tournament ni nakaliang ka kur ni sau banong seki ba ni nimdan jitep ru am halar tane bat sasisen ni penranjur ya kane ke jingle ke jong ni kum shibanta jong ka jing rakhe ya ka wall tobacco day ne ka jing persha ya ka jing sneu jong uduma ka alpha english higher secondary school nongpo ka lapan long ya ka jing ya pa ba ne karali bat ka jing yesoi ne signature campaign ban ong em ya uduma bat ban pinslor ya baro ban sange ya ka jing pendon kam ya uduma oba pin sneu ya ka koi ke khia ya ka ne ka jing ya rally lasdang na ka compound jong school lengba ka nongpo sha DTO office batla 15 byang school ha ka bla shimbanta shir rem la ki khna school ki bla parta ya ka sur sange ya ka jingdi bat jingbam duma lara ru ya ki banners bat ki plakat ki badon ni ki jing tho ba per biadei bat ki jing sneu bat ki jingma ka koi ke khia na ka daw jong ka jing pendon kam ya uduma imis dayar perban but imis degresia kharbangar ki badei kinohi ka jongka alpha english higher secondary school nongpo kilong baga jingpan long ya karali but ka signature campaign kalong man pinsno tho pat ba shakinong shnong halo ka jing sneu but ka jingma ka bami na ka daw jong uduma We organized this anti-tobacco rally
that is from Alpha English School. And we're doing this so that will create awareness amongst all the people, even in the school itself. Even students, we see nowadays they're taking tobacco. So this is not only an awareness for the people around in the area, but also for the students so that they may also not take tobacco. And tobacco nowadays has been very rampant, so I believe that this rally will create some kind of awareness that people will not use tobacco, and since it's really injurious to health, not just to the people smoking, but also to the ones around those smoking. So I believe that this rally will somehow help create that awareness in their minds that it should not be done, and the students themselves are the ones taking to the streets so that we will stop everyone, create this awareness that they will not take tobacco. So I believe that it was quite successful. We went all around here in Mawphor till the DTO and came back to school. So I believe the people, maybe not everyone, but a lot of people has gotten the message. And I think that, I believe that it will become more successful. And I thank the school and I thank everyone involved in this, even the students themselves. St. Paul Higher Secondary School Mawphor kalalong kalado ha ka district level inter school athletic meet arja arpoar balaisngi balapanlong do ka office jong u district sport officer Riboy district nadu ka khanyo trik minta ubnai hamadan NSA pahams aim ha ka bahadu arpoar tli ki school na ki than baper jong ka district kilawan banishim minta kate ka lempung na ka jingjop kala poino sha bakut minta kasngi hadin baki khana kan thei bat chinrang na ki school baper kelio ban pen I bat sei madan yala ka sap ka phong nadu kasngi baar bala play perda ya ka dau arpit opadaya deputy commissioner ka Riboy district Yakane ke lempung la penha perdano menta keski ke khat khandai trik ujembang arja arpar da uba sostene sotun MLA ke Jirang constituency kum ukongsan but ka kong Paidelin El Nonglight DACO Riboy district kum kesembut kongsan ha ke jingadon lang uba Bobby El Nongbet district sport officer but ki officer na kitnat ile kai ki principals kinong hikai lembar ki kena school ki lawan banishim mentashir rem nadu kasngi basdang rengkat ki paj ba nong pikai ki lawan mansaki ha ke kesngi to share this wonderful experience of this district level athletic meet. Well, of course, it has been a hectic 3-day affair of experiences on the climate, with the rain playing havoc, the sunshine on and off, on intervals. Nevertheless, the spirit of the athletes is to be appreciated and complimented. It is so motivating to see the school's interest and support in this meet. With more than 2 years of no sports competition whatsoever due to the COVID situation in the state, in the country, in the world itself, we are so blessed that we are here and living our freedom to sports activities again. When these schools are competed in this athletic meet, and with more than 700 participants, both boys and girls. It's amazing. I believe 9 talents have also been identified. We will be having the coaching camp immediately from the next week itself, probably from Monday, to prepare for the state level competition to be held in Shillong, a few weeks from now.
La samru ya ki kusnam haka teges ngi shakin dong job rangkat ki kusnam shimet bakun thup ya kanam best athlete haka ba haka kadan under 14 haka liang ki shinrang lara dau albus lengdo bat na kaliang ki kenthai lara da ka ritina hanse ki badai na ka school St Alfred Secondary School Marngar haka kadan under 16 ya kanam best athlete lara dau rupel lengdo na St Alfred Secondary School Marngar haka liang ki shinrang bat ka Angeline Ronghang na Khuswai Secondary School kat ba haka kadan under 16 lara da uhunlang kharkongor na St John Secondary School Jentru haka liang ki shinrang bat ka Sildaris Makri na Christian Higher Secondary School nongpo haka liang ki kenthai na kaliang ko office jong UDSO haka degesngi kala samru ya ki kusnam haka ba ya ka best team haka under 14 ki kinthai lara da ka St John Secondary School Jentru haka liang ki shinrang lara da ka Little Blossom Secondary School haka under 16 ki kinthai lara da ka St Alfred Secondary School haka liang ki shinrang lara da ka St Joseph Higher Secondary School but haka under 18 haka liang ki kinthai but haka liang ki shinrang lara da ka St Paul Higher Secondary School nongpo kabalong sindon ka lado haka te galimpung hadian bakalala ban kur hado khat artli kita kemaksiar southli kita kema rupa bat khat artli kita kema ronong kirang bat githei le kai ki ba job na kate galimpung kin select ban shahi kai ban yashim minta haga state level kaban salongshen hakanong ba shlong 22 schools participating teams who participated in this inter-school sports meet and around 728 athletes who have participated for the last 3 days. And I've seen and witnessed from the cheering voice of all the students, for all the participating teams, especially the individuals from each school, it encourages all the sports person. Kain sin shishay baro kikena kimaya shimenta lingba kajingan sim jong ki colleagues ki domi. For the last 2 years, there's no sports meet due to the virus, as you all know. And thank God, today, and then for the last 3 days, we have witnessed many quality individual skill of different events. And I would like to thank especially the district sports officer, all his staff who have worked hard to organize such an event for the whole district. My dear students, my dear athletes, from here, for the last 3 days, you have participated in different events, and I'm hoping that those athletes who will be selecting, who are going to be selected, they will be representing Rimboy district. As we know, Rimboy district has brought us fame in 2019 that Rimboy district has performed superbly in 2019 state level meet. And we are also expecting that this year's state level meet, we will be expecting from
all the athletes who have participated in this year's in the school sports meet that you will be doing well. We wish you, all the athletes of B-Boy, to really work hard with your dedication and remember to strive your goal in any sports meet. Jakumchung ila poi shika bukut jong gatup khubor sa shisen pat kublai shibon ya pi baro tat hadu bangine shembyang kublai shibon